Hangni mentangan pen EP kumno ban Shna YouTube channel daka papandon kam daka smartphone lane ka mobile phone ka jongpi. Ban Shna YouTube channel hi kamde ka bae lane ka bajanjar ka longtang papin shutip ya ka rukom. Ti ban Shna na ka mobile phone anda pila play ya ka YouTube app ka jongpi. Pila ban yai ha ka banta ka baharum shatrai do jong ka app. Kadai sekalian kaman kadang kani ke batho hangni you tidak piyai hai ni icon te pui haneng joka history kadang ka switch account lada ka email jompi kadai tang kawai pila ban Shna daka tuhi ka email henry lada pidon palat ya kawai ka email pila ban switch account lane ban select ya ka account ka email jompi ba pila ban Shna YouTube channel tenda pila ban select nang ni ya sasisin hakaju hi karukom na ini bantai basatrai nang ta pinyon ya kani kadur klik hang ni nang ta pila ban change ya kani kadur ban penkala bu da kawai bakan longkum ka channel logo ka jongpi nang ta pada pila ban ay ka kerteng jong ka channel ka jongpi ai ka balengkot ka ba sotanat bagi bri kisuk banwat nai ai than ka bajrong nomor ba kapen salia ki bri hakani ka banta jong ka handle pila ban type ya ka kerteng jong ka channel ka jongpi p type symbol nang ta pada ka kerteng channel ka jongpi kalong hakani ka rukom bat anda pila adab pila ban create channel bat ka channel jongpi kanong live po internet ti lada piko pada bantip kumno ban upload video hapo ka YouTube channel ka jongpi pila ban page kene ka video haneng lani page ha bakut jong kene ka video ngai ka end screen ma pindup tip kumno ban upload video na ka smartphone ka jongpi wat klet ban kersane ngi na ka por ka pa phi subscribe ban like komplesibun